She's the it girl, she can't control it. She has it. Ki klur ak film ka jela ki badai ki ting shop ki puron kentup ru ki nong snaf film ka jela khamtam ki badon hakaseng Meghalaya Filmmakers Association kila ai khublei bat kitbok ki ruang yuba Commander Shangpliang ubadeu presiden jongka me filma ubala shajit banlik yeshimenta haka Cannes Film Festival ka Banlong haka Ri France bat ka ban sedang nadu ka khanriu tereng hadu ar pnyo tereng menta ubnai jemang ar hajar ar paulai la ban pen kemau hang ni bakiladon kumba saungut kinong shna film na kajella kibala apply na kabenta banyo le yeshim benta hagate ka film festival kenthum yaki arngut kibala apply lengba katanan information and public relation kata uba pradip kurba bat uba Dominic Sangma Henry ki arngut ki weipat kata uba Commander Shangpliang bat uba Nicholas Kharkongor kila apply lengba katanat tourism jong ka sarkar jella nakaliang jong katanat information and broadcasting jong ka sarkar India hadin bakala bishar benia iki application kala jit iki arngot kata yuba Commander Shangpliang ubadeu presiden jong ka me filma bat ubadeiru hakaju kapor u director jong ka film ka bayayo bha hakajalla ka khandailan bat uba Nicholas Jerwa ublasnai ka film lengkon kabala ai kerteng ka deu lenong te nakaliang jonga ai ke jingkasan ka pura ye ba Commander Shangpliang ibadai i president jong me filma nakaliang jong ni kinosna film ni kasani i bat ni IMC mri i bat ni kitbok i baila sajit hakane benlishim benta haka festival kamanlong ha Cannes te nakaliang jongi sudah ni sokwan sikada ya nakaliang jongi ka me filma ba i president jongi la sajit Malaysia the namal kalong ka chimentoy nakmanta ka jongi kinosna film khasi namal ba hadian ba i president jengi lale shathi sayo shibun kijing mentoy kijing hikai ba kijing tip jengi kelmen ba hadian be lawan phai biang hangni hapo ri khasi jengi dangla pat kumno ban peni dan dia ban betel ti yengi bandang hikai yengi ru ke e ba mai ilayo kijing dang start ke kijing tip na shathi na po festival ko balong hapo Cannes te na kalyang jong nga we na international film but member jong ka me filma na kitbok yang i ba in late na ba sok basa chathie but in dawan phai biang pat hadian bala kut ka festival but na kalyang ka jongi ni sungo ban penrai mi kitu ki ba pesha ye ka jisa jet jongi bale chathie kalong ke ek ba susi rata pala mangi habangi sajet ni yawo kajat uwe dari habangi la sajet to ai ba ni kitbok ye kitu ki bala sajet bale chathie but ni kerman maka jingleng ka jongi president jongi chathie kalong ka chimantoy yangi kinosha film hapo kari kasi ba huai nga penpau ka jingkmen ba iba Commander Shangpliang i president jong kami filma i shajet banlet shakati ka Cannes festival lingba ka jingle jongi shate nga khmi gantiru ba in sawanra ka jingklane ka jingpher ha ka karkhana film jongi shane kadai ka nam ba ka burom ya kari jilla jongi baro ka wehi ba iba Commander Shangpliang i shajet te nga kitbok kirwang dang sa shisin khuble shibon tangkatai ngate ba i ba Commander Shangpliang bari president jo kame filma inlet mikmat namata kini ki film khasi jungi film jatia per film garoru len mikmat namata kasti jungi shadu stisha Cannes Film Festival te ko ba Commander subha yathukhana shpang film jungi ndak la poiste khana bagi berir kinte bha shpang film jungi pasko iru subha salumno ataki jing start na kita ki kiwi hirkom ring film jungi jai berir nang te but pas start show ini inda wan phai biang shani te ngaso sarong ba phi la ade utaw nong hikmat jongi nam taga jala jungi prakoi but ngaso sarong ba nga kermen ba phin yathu khana shushu spang film jungi film kasi film jantia film karur mujo but ngaso kemen ba Khalid represent rumah ya kata North East India ru jungi te kumta ba Commander Shangpliang salit sup ba saura eta kajing job ma to kublai shibi chubun ngadai u ba ibormi muksor udai uwe ni kinong shna film jong kini ki film kasi jantia jongi ngalong ru kum director ba producer jing pun tili ki film baladan
Te kunjuk negaliang jonga nga bat nengi baro kinong sna film hakani ka kasi jantia jongi ngai kuble ya iba commander bat ya iba Nicholas ibla Shajid da ka Ministry of Information and Broadcasting ban represent nagasir jongi balik represent Shakakin Festival. Te ngangit skem ba kajingle jong iba commander ba kunjuk ro iba ilong i president jong mi filma jong ini ki filmmakers hapa Meghalaya jongi ngi skem kajingle jong i sate kanyo shibon gijing mento yangi ki nong sna film local sine kunjuk ro ngangit skem ba kajingle jong i sate kanyo mento yangi hakabun ba kumnu bangiro ngila ban kyu hakakam sna film jongi kunjuk ro hakakam bangin nang ya chakmat bangin long ro ban yo biyo recognition ro hadin nga scam haki film banginang kyu so hagini kam ching nong sna film jongi te nga tangkatai nga wish i best of luck at save journey kaba nga sau kemen hadu tata nga shim me galat klong ba hapring bon phau tli kisnam ki ba ki nong sna film hak jala kila mat jinge but ringkat ke jing tong kan banang ya ki por kisnam gila sedang bani kiso jang ke jing tristom but we ni kiso jang ke jing tristom ke ba penkemen bha yang haduk tata kolong kata ke jingyo shimenta ke jela Meghalaya shakawi na ke festival ba hetam hapo ke perthei kata ke Cannes film festival ke masalong hagari France tengah sob kemen ngakit bok ya unong yalam jang ke Meghalaya Filmmakers Association uba komanda Shangpliang ubalong we ban salimi khmat shakani ke festival ke ba he ha ke perthei bat ni ke bok ke reng ni pi nong yalam jangka mi filma jangki nong sna film ha ke jela ba lingba ke nei ke jingle jungpi kan sapen mentoi ya ke nong sna film ke jela bro ka wei bat ya ki pai nong sang snong hi ba ke film na ke ni ke jela jingi ke sanang kio na ki por se ki por ka barang mi kisnam ni ai ke jing ke bok ke reng ni pi ba pinsalit ban shimenta pinsalit suk kata na du ka khandu tarik ke ni ka festival ka sasdang hadu ka apnyo tarik bat pinsawan pai shala snong ringkat bon ki ege jing yo mentoi lingba jing pi kan sepen mentoi langengi bat hagani kapor nga ai kuble karpan ya i presiden jongi iba kamar Shangpliang ba i layo ban mikmat man lek sha ketika kan festival kaban salong shen nadu wa khat du trik bat ngit scam lembak jing lek jong i sha ketika festival kan dan ke jing mentoi yang i kumbinong sna film bat hagaju kapor nga airu ka kitpok kerwen nagbenta jong i ba in poisuk poisain bat ba in one pai sup pai sain shanesha state jong i te kumta na kaleng jong i kinong sna film ni dap de kesukman ka bakra hadu kata-kata na marka de ka sen banengkong ba on jet na we na u presiden jong i na kanika me filma bat ngit skamro ba ondai lawan pai nagate jaka ba in yo ban share ne ban pensngu yangi ba hagan ukur kom ka jingyai lanti jong i ba ila ro ban pensngu thu ba kumnong in sna film khnang ba ki film po khasi jainte jong i kin nang tiu shu nang ne chakmat nang ba ka jing yo banta jong i mane don ha ketika kan festival te tangkum tahe ngakit bokir wel sachi seni ba komandar ba in poisuk poisan sha ketika jaka onda ilalai penpau ka jing sokmen ka bakrau halor ka jing Shajid ka jong i sar komandar Shangpliang ban represent ni ka Meghalaya ka ni ka Cannes Film Festival ka berlong ka France te hoaj isar komandar ila long inong yalam baraba jong kinok na film po Meghalaya bat kamtame ni sokmen ba idei na kadong ka than ka jong i te na kaliang jong i kum ka group ni penpau ka jing Krishan na ka benta jong i halor ka jing let ka jong i po France na ka benta kini ki kam ki jong i te ngi ngit scam ba hadin ba ila wan pai na po France in wan ra ru ki jing hikai ki babun na ka benta jong ki artis hapo jong kanika jela ka jong i nga komo national film kasi o badang thamai bat da ka film jonga kadika film lengkar kabangan sapen Asian hapo bijus na mahol shilong te kapen pau ka jing saudiaw halor ka jing sha khnyum lani ka jing sha kan tho ba ka jing bishni jong ki katu ka ne halor ka jing sha jet jong iba komandar Shangpliang ban lej ban yashim banta lani ban mi khmat na ka jela Meghalaya shaka Cannes Film Festival te na kalyan jonga ngakit bo kirwiang ya i bat nga ai khuplei karpang ya ka sarkar jela badia ka
central government ka belajar dia i ban mikmat napo ka jala Meghalaya but nasngau ru ba dehok mai ban yo ya kanika benta namar ba ila trashitom ban yalam yang gi kinong sna film jong ka jala Meghalaya but menta ide mai babat ya ka president jong ka Meghalaya Filmmaker Association but kumjuru ide iwai naki national film iba trashitom ba banwan ra ya kanika Meghalaya International Film Festival kabadang syudep longshan ha uni ubanai balai jong uni usnem bamenta te lengba kanika festival ru ngiyo iba bun ki wai ki artist ki producer ki wai ki ri ki blawan ban pen i ki film ba pher but lengba kane ngiyo i ru bakla kala long shisha ka ba job ya kinong sna film jong ka jala but menta bun ki wai ki ri lani ki jala ke badai napo kari India kila yoi ya ka jing itanad jong ki jaka ke badon hapo ka jala Meghalaya te nakalian jengang ke bo ke ruyang ya i ba nya shakmat ngange dro ba nang trashitom bat wat nang pensngap ya ki katu karne ki bom hun ya phi hendrai ke bo ke ruyang ba phenang ya shakmat ban trashitom ban yalam ya ke nong sna film jong ka jala Meghalaya ban ngange ru hakawai kasni ba lengba ka jingalam jongpi baro ke nong sna film khasi kin salong ke ba job te tangkine khoble shibon mengadai producer buat aktor buat kunjuru dari udkhot jongka me filma ti ngasngeu sorong bang sukumen ba komanda di sya ban select dan mencaji ban list pokan festival melong adu khandu tarik adu art punya tarik jong tau punai berkalong ngajing dan bok yang bangin yo aku ni no yalam sisa ya ka industri jongi pementah kesang kiu lang bajing yalam jongi baling bajing tristem jongi bajing lerit jongi ila sya banjit bandek mi khmat chatai badi Nicholas Kharkongor iba dei national film iba pa jong ka jela jongi ti ngakit bok iruyang ye iba Commander Champliang ba in besuk poisan chatai sipo festival Benar rak sibun ni cuma tay yangi kena bingla menang ketiu susu bermentang tang kiu hakan galan China film ning bajing alam jongi bat kerman in rak sibun ki cuma tay namenta jongi ba China film mang ne po jela jongi bat in a sibun ni pensyai bat i dap jing sukuman ru ba ilala penlong ye kenika first Meghalaya International Film Festival ning bajing alam jongi bagi dapat sukuman ke bakra inang la banyalam susu Indonesia kemat nam tak agamiat jongi kip dan sar pan akan galai te akit bakir ruang ibn paisuk poisan bad inwan paisuk paisan daging kerku jin penya jin blai pun jarang te tang ini kinti ne bakhendian akit bakir ruang bisa sisi ne i blai kerku i akan kawan baro polisi bon baculi siang jarang